India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Okay, sngi, katno kilometer ïaid? Okay. Da thait, song thait, da num thait ïaid. Shispah katno kilometer, katno kynta kan? 10 kynta na la ïaid. Em marwei, mar ki shispah ki ong. Katno shispah tyngka hap siew, katno kynta shong. Ta shispah tyngka re ka la shu buh beit tang nangto hangne. Tang shipang shipang. Hoi, tang. Tang ïoh bynta lang, eh? Hoi, tang ïoh bynta lang. Tang phi marwei ba kit? Don ar ngut. Katno kilo te kong i don? Ni kong. Yan sabo. Song pura kilo mat. Kilo. Te budan ma kata ro sumasting ba. Dei sa ka kho. Kane dei ba, kane ba kit shano ba? Kane. Long ba na kano ka thaiñ ba ju kit kumne? Kine ba ju kit na thaiñ Nongkyndong hi. Na thaiñ War ne, na Ri War ne? Na Ri War. Sa bam lait surok. Ka shnong ïu, shnong ïu. Sa shnong jong ngi ruh ïa kit kumne. Ka shnong. Nongpariang. Thaiñ Sohra. Khatar shnong. La katno ngut phi la ïoh kit kum kine? Mynta sngi. Dang sdang, dang saw ngut, san ngut. Aba. Kham sdien, kham sdien, tama ka sngi. Kham sdien. Kham sdien, tama ka sngi. Back, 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 back. Back, back. Ko. I kong pat, katno kynta phi shong? Dang katno ba, 10 minit dei, sarai. Katno tyngka phi siew? Ki siew kiwei, ki don. Nga shu shong. Ka siew uno, ka siew tnat? Tnat ho, ïa kumba ka roi thiah. Phi dei na ei, phi wan shong? Nga dei, nga dang pule mynta hapoh NEHU. Nga shu wan hapoh department mynta nga don, nga dei volunteer. Yeah. Department ïu phi shong? Oh, phi pule, phi pule. Jong ka Cultural and Creative Studies. Nga kumba shem kumno, shem pulai ne, shem surok sniew ne kali. Em, em, ka sngewtynnat ha ka long jai. Ka long ka kham suki kein tang ba ka long ba kan ai ka. Paralok jong phi ki la bun ba shong kumno? Em, nga dang shong tang ma nga mynta. Sien nyngkong phi ban shong kumno? Hooid, sien nyngkong.